Thombor Snem jong unong san Hima. Haga step jong gasngi tho diang haga por sau baje min step ki pulit ka Nongstoin police station ki liyo pediang ye kaching pentip na ukraw khar sentio na gashnong maurok por so sat haga ba uba Albin Kharbani hendrup house nam karta bar ka kong seldaris khar sentio hendrup hasnam kila Shah Thombor bar Shah min sau de ubriu uba shampat lala bantip satya ude uai ka khubor na superintendent of police ka West Khasi Hills ulong ba urunar ublawan Thombor ki ti shikurim ulapunan kam da kitiar ki banab bat ka te ki chingja ka raja ka por kumba arbaje min step ha ka yeng sa jong ki te ki shikurim ka badon ha maurok por so sat West Khasi Hills district shushu ka khubor ba uti uhe pulit ka district ulong ru ba yakite bro armut shikurim ki bala Shah Thombor la rano Shah civil hospital ha ka ba ki bahayang hasam ki le thu ba uni urang ba ulaman saujur na ki benta jong ka khli bat te briu shu kat ba ka long meru ka min saujur na jing Shah dung bala pen kit no mar Shah shilong bat kham hadia na pentip ba uni urang ba ula khlat no na jing jur palat ka jing min sau long ru ba Khun jong ki te ki shikurim ka badang khat prasnam karta ka la ja arngai bat pat tip shano kadon bat kumjuru ukurim jongkaru ulaja rangai lang nagaliang jong ki pulit kila register da case bat kajing toket kadang ya shakmat bat ye usu barunar ki pulit kila pendong kajing tuat ka bajur